Pishayu ini mia uni upaken. Ya uni bunsian nishayo abha na kitiar gitar bangi juti jingtien kum na kijan ki electronics ki juti bat kiwe dia. Balai nishayo ya uni. Balai latho angni do not eat. Throw away. Bon ki beriau kimla ban mudur bat kim tip shapang uni udishuya berat no yu ukupto. Ya uni lakhot da u silika jal. Namar ba udai u kenja u bagi lashna kanang ha kata kerukom ban penrekiang ban kejet ginu kijing sengam. Kumta uni u silika jal ulong u baklan bor ban bat ya ka kumba 90% ha itu iwe ibits. To sengab ha what juice gap kanang bapin omdu eki points mo. Henry menta ngan ong ya pi lada piyo biang ya unia what berat sure. Te lada piyo biang ya unia sabu bah haki bilori namar ulong ubadan kam bah ubayarap ha ki babun chan na kabenta kitiar gitar jongi ki baman na kasni. Te lada pikwa ya unia pila bantien na po Amazon na ni na po Flipkart ru. Kidan bun jai kirong kidan ki baret ki bahe pila banthi unu nuru omlele balai latho angni do not eat kamut kilama hamingi bangim de banbam te ladangi kita te omlele henry banbam te kadon kajingma namar baro usilka jel ki long kupchu namar kidon bun jai kidon ki balakle kamakal ye ki lakle lang bat uniu cobalt chloride na kata kadau ladangi baham kala banwan lam sha kajingpang jong kasnir ba bat pin salong kenroi pri te kumta husiar bhai unie bu bhai unie wan nambu pathar yo le si ki khlong ki khna lani ki marat ki baphiri yo ja bagi kum yo bam yo unie ada don ki bala kum bam em te sadi wod da ko khnang bakan sat no wod bat ka khamba ba pin tip ru shaki doctor nang banlong sip Kamenta ngan batai no epi da kumlu pin sumari gitar ki jong pi da kaba pi pendan kam da uni u silaka jal kabaning kom lada ki juti jong pi kisma bu da uni u silaka jal katu kat ne hapo ki juti khnang banlat ne ki jingsma bat ula ru ban penrekhiang ya ka jingchi sngam jong ki juti khnang ba ki juti kinne slam namar Daina ka jing sengam kapandu iki cuti ki jongi kabaar bun ki beriau ki bu iki dor haju umta bu uni usilka lembat ki dor kidar ba kin terkhong khnang ba ki doru kin num dambet haju banlai neki jing sniu bat ba kin ne slam bat satap ha khop khnang ba kin num yo leer kabalai Kikot kiba pilabu slam kila ban sma lanie remno na kajimbam jongki kenyang ye bu hakini kikot kisla kum haki dokumen kum haki kot magazine khanang bakin ne slam bat bakin ilong thamai bat ularu ban kejet ya kajingchi jong kikot kabasaw kum kimuja kibasma bat kijan kibalada phong lani kijan kiba shubu kumtu shakandang la banbu da uni usilika kumba kattu kani khanang banlaj na kijingsma bat ru banlaj na kijingsngam jong kijan phila banbu haki pla jacket ru kum haki jacket sni ki bag sni bat phila ru banbu kum haki duli bu jan ru khanang ba kijan kinum sni te lada pidei inong ele kai sport ne nongle jemi lani pi lekai shini shatai phira kijan ya kitu ki jan ki ba la de phang kila banbu da uni usilka kumba katu kani hapo kapla nang ba un kejet ya ka jingsngam jung kijan bat banlan naka jingsma kabasan lada pi penhab ya ka mobile hapo ya ka tu ka mobile sanyat shwa lada ka on sa off shwa bat sa sailot shwa tu ka simkat bat ka memory bu ya ka phone lem bat ki silaka hapo ka plastic lani hau container namar uni usilka u khambas banya u khaw bat nang ta sakhang ba wat nom pelai le
bat sai kumtu kumba shimin lani armiet te hadin kata baladap saon no ia ka fun kaban riau banlaj na ki jing sarang u razor blade baladap pendankam ula ban sarang no anda philabu slam kumtu te bu ya uni usilika kumba katu kani lembat u razor blade hapo container bat satabha phila banbu kum haki plus ki tanam ki screwdriver ki prek kum ki budami bat satabha khanang bakin bha bat bakin net slam bu kum haki baji lani haki jingteng kser khanang bakin num leprong bat bakin net slam phila banbu kum haki kinja steel kum ki tari ki shamai bat satabha ban num yo leer khanang bakin ne ka jing phuna ka bahnyau bu haki jing khangyen lani bu haki kali haka dashboard jong katu ka windshield khanang bakan yo ban kejet ya katu ka jinhau kabaphara lada phidei photographer bu lang haki kamera khamtam kayarap na kabantai itu lens khanang ban kejet ya ka jing sngem kabakhandai phila banbu haki jing bamru pamlelei namar uni uselaka juli namar kamlu ka shaisap ka jhe tebu lang ya uni hakamlu ani phila banbu haka shiniru khanang ba un kejet ya ka te ondala terkhong sawang no ya selaka phila banbu kum haki muslim muslaru lani bu hau saman kenru bat satap bah khanang bakin num sdi kuloi bu kum haki phan kirin sun kipiat khanang ba un penduna ya kijing mi kuloi jongki thiet bu kum haki chips lani ki biscuit banla jam khanang ba un pane ya ka jingshrai bat lada phidei inong rimrat phila banbu kum haki ni kijing ba marat ru banlaj naka jingsngem kabash phau bu haki make up khamtam hakaba phile jinglet haka porset thaplang uni seleka hakapla khanang ba lipstick untur khong bat compact ru unnat para kabak hatway lada phide inong thung jingthung phila banbu kum haki simbai khanang ba kin numsni kloi bat bakin ne slam phila banbu kum haki so terkhong ru kum haki do terkhong lani kum haki ketung ru kaba khat ar bu kum haki dawai guli ru khanang bakin bha bakin omsniu te tangkum ni hingi ladam te lada phitep ba uselka terikam shu lani ula ban kelarong ru dien ba phila da plan kam yu te phila ban panan kam thamai beng yu tu uju uselka tele kumno piet shwa ya itu isilka the hakapliang bat sa tha terkhong hakasmi lani haka uvenru bat sa ai lu kumba lai spa degree te sa I kumtu kumba arkantai bat hadit kata baladap sa shim no yu bat sabu ba bat kumta philala ban penan kambyang uni usilka ula ban ne aslam adu arsnem lani laisnem namar hang tu shimla tho expiry date tangkum ni hi khublai shibun bat sa ai lem kaching kasyan la ka ba philai share lem shiki wei pan bat sa subscribe khnang bangan yo ban like biang saki wei ki video ki ba ai jing toy ye phi